I'm chatting, Dad. I can't stop thinking about it. He's sweet. Like that. You don't even know him! Parlok ha kane ka video menta kasian batai page pangkawai ka khana ka basong share kai ba na ka film bla kerteng Trust 2010 na baladon ka wai ka khana ka badang post nam karta ka balamat ya ka kam shong kha da ka basha lebor bada ka jing shapen bit lemba ka online. Habas tangka film pini iya ka wai ka khana ka badang khandai snam karta bat ka bakertang ka eni kalayo ru ya kijing aiso bahana ki kmiki pa da ka laptop kijing mut jong ki kmiki pa kalong bahkan yo ban penon kam la shai anda ka lahe handrai ka epat ka baja ya ka eni ka khun jong ki tongin ya pet kham shakman ukpa jong ka eni uba kertang will bat ka kmi jong ka bakertang kalin kine ki kmiki pa jong ka kim sham labna ba ka eni ka khun jong ki kala le samla jubor bat kat badang ya kising ki por ka eni kala poi ha ka karta ka bashi pausnam baradin kata ka singi kha ka bashi pau jong ka kala yakendu bat wi khna shenrang ha ka online uba kerteng Charlie bat ha ka bas dang hi tau khna uba kerteng Charlie ula kam yala de bau dang khan rius nam karta ka eni ru kelas hotanat ba ban yo so ya kata bat namar ba ka de ka fast tan ha ka jing im jong ka ban yo chatting bat ki parlok ha ka online ka eni kelas ho kende dek bar kelas dang ru ban so tanat yo handrai hadin kata pat u Charlie ula plai dala de ya ka da ka boang bau la don art post nam karta haba ka eni kala yo so ya kata kala don ka jing kata khendiat hamen sim bat ha ka ba khadu khadwai Charlie ula ong biang ya ka bau ladap arpsan senam karta ka eni tang mario sngo biang ya kata kejing ong jong Charlie kala nang song si susu namar kejing bom hok jong u bau Charlie syam lai thu hok ya ka karta basisha jong u handrai warla kata tang hadin arbenai ka eni kala ngek bat kala ngop jing ich sendan ya u kumta nadu kata kapor ka jing ich jong ki kala sedang lengba ke internet hadin kato ka nesngi belas dang shlei ka jing ich u Charlie ula khot ya ke eni ban ya kendu no haperthai ka eni ru da kejing keman mensim kala kloy bat kala kular ban wani kendu ya u namar baha kata kasngi ki kmi ki pa jong ka ki mut ban le jing lai bat kam sham lai thu ya ki kmi ki pa baka mut ban ya kendu bat u Charlie haden balami ki kmi ki pa ka eni ru kala khre bat tang maria poi ha kata ka jaka bala ya kot ka eni kala fun biang ya u kumta ka eni kala ap ya u ha ka wei ka jaka di jing di handrai ondau Charlie ula poi ka eni kala lap ya ke jing shisha bat kala champan ban bau Charlie udai ubalarang ba bha bat ubala palat ru na kalai post nam karta ka eni ha kena kapor kala kendet bar kala shifting na bala dai pen ban dau teman brio bat kala mut ru saban krep pet no andreu Charlie ula pen su thu ya ka bat ulai lam ru ya ka sha ka wei ka hotel ka bahe ba handrai andala poi hang tau Charlie ula phalau jan no pen ban ya ke eni bat ula pharu ya ke eni bakan phong da ki jan ki balengkot ba ki ba ma u hiu la ban pentit na ka banta jongka ka eni ha kena kapor kum ka khna kam shem la lang shu watang ban lei ai kala shu ha pe ban ko ngu ya ka ai ka bau Charlie ula batha ka bat ula le bijot sendan ya ka ha kata ka jaka ha ringkat ki jingring dur leng ba ka fun jong u bat ha kasni babut pini e ba ka eni kala bo jengkli ha Charlie shipang ki jing le bijot jong u ya ka handrai Charlie shem la la ban jubab ya ki jengkli jongka kumta kala penlong ya ka bakan sosi bat klomar namar ki jingle la de kumta ka parlok bajan tam e jongka ka bakertang ka berita niru kala bitar bahaya ke eni hadin ba kala i ya ke eni bat u Charlie ha ka wei ka dukan di jingdi namar ba Charlie udai bala temen bat maka ka badang shi post nam karta handrai wala kata ke eni kam shem la ngap ya ka parlok jongka ka bakertang ka berita ni kala plapen ban ha ka parlok ba maka kala dapen ya poi kha bat u Charlie ka berita ni tang maritip ya kata sha phang jong ke eni kala ajing tip marmar sya kinang penjai school bat ki bor puliat bat tang maria sya kiam ka eni ki kena pule baro ki lapar nyam kriat namar bala songshir kai palat dang ha ka karta ka basi post nam kala mat ya ke jing shongkha hadin ba ki kmi ki pa jong ke eni kila tip syapang kini ki jing ja baro kila sedang bentokiet bat ya lam dau ejan jong ke FBI uba kerteng dokter ke FBI kala pen bor ya ke eni bakan pun yau Charlie bat buun ya thu ya ke jing shisha handrai shua ba ke FBI kan tokit ya u Charlie ula blok sendan yau nembar jong ke eni ha shua ba ke FBI kan pak fun ya ke eni kenang ba kinung lap ya ke jakasa jong u namar ba ula dep tip lupa ya ke but jong ke FBI ba ke kimi ki pa jong ke eni kila dep ban pak pulian
Kumta kini kikin huntok kit kim syam lalap din syu yaw Charlie syai baudan. Hadin kotok kanya sngi pin i bau kpa jong ke eni Will. Ulatung ya kawe ke company to kit shimet na New Jersey. Kenang ban yo ban kiam yaw Charlie. Handrai kanya kalapau pen ban. Bakam syam ladon jing mentoy. Namar bau kpa jong ke eni usung tu. Bau Charlie ru utip ya ke IP address jong u. Nabaka pau kum Kazakh Republic. Badang ne pin i kat bau kpa jong ke eni Will. Udang yile kat balak ban yo kiam no yaw Charlie leng baki pulit. Bat ki agent ki bedai kikin huntok kit na ke FBI. Kata kalong ying long siam jong u kanang sniu. Bat kanang jot nang pra. Badha kata kemin ula po sniu ru. Ya kijing po sniu ki bas sniu bah. Syapang kijing syale ben jong ke eni ka kun jong u. Kumta ha kawe ka sniu la late ruban keli. Na kawe ka company ka basyat pen bena. Bat ki basyat penon kam bahaya ki samla. Kata kadai na ka company pon film. Basyat penon kam ya ki samla kan thai bat samla shenrang. Ban yele bat pen sapriang leba ki dur leng khoi. Handrai syam lalap syapang Charlie. Badadin kata bin iba ke eni kala lek pen ya kendu. Bat kawe kanong ajeng mut jong ka hospital. Kabakir teng ka jail Freeman. Kumta ke eni kala yathu haka. Ba ke ik palat yaw Charlie. Bat ka ngai scam ru bau Charlie ru ik palat yaka. Bat ha kawe ka sngi anda ke eni kala wan Pine School. Ka Britani kala persang ban pen map naka. Henry ke ini kala hukum pen ban ya ka Britani. Ba kanom dai syu ban kran ya ka lanu ru. Bat hadin katukan sngi pat lalap leng baki sakhi DNA. Ki pen shisha bau Charlie ula le bijat menshwa. Labun bah ki kena kentai ki bedang rit snam. Hadin ba ki lai i ya kadur. Jong ka we ka kena ka bedai kanong syale ben jong Charlie. Bat hadin balalap susu ya ki sabut syapang ki kam jong Charlie. Ka ini kala pet non alaying. Ban le ya kendu bat ka Fryman. Kabadai kanong ajeng mut jong kawe ke hospital. Kumta ke ini kala yathu biang haka harangkat ki jing jau mat bat sengusi. Bat kene kanong ajeng mut kala pentingan ya ke ini. Bat ha ka bakat du hi ke ini kala yathu ha kanong ajeng mut. Ba kala syale ben yaw Charlie. Balai ke ini ha ka bakat du ka pla ya kanong ajeng mut bat aimen sim. Namar ba ka kwa ban pen bej no ya laki jong ki jing bakala. Bat da kejing kerman kala bu halade. Ba shisin kasngi kamet jongka kan salong biang kabatikina. Bat kan salong biang kumbalong menshwa. Handrai kumbo ang shisin ba kayit kalapat kadak te kan sa. Handrai lele ya kata. Ladang ila kloy ya lade ban penbaik na kejing bakala. Badadin ba ke ini kala kala. Wala ompat syam layo ban kiam yaw Charlie. Ha kawi kasngi kat ba ke ini kadang ila kai bol haskul. Ukpa jongka loy i yaw wi briu ha padang kipat ba. Uba shondur bat ring video. Ya ki kena kentai ki berang ile kai bol. Badha ke jing sutu bakla. Bayo le sew tau briu. Udai wei na ki shenrang ha katop. Jong ki nong le kam sniu ki bisai penrung kerteng ya ki kena samla. Ula kum kenrup bat syuat senan yaw tau briu. Namar bau la song syarkai pelat ya ki jing ja baladap. Balawan ja ha ka ying kasem jong uleng ba ke eni. Kum tau kupa jong ke eni ula pengat ru yaw neo briu ha ka mukot duma persyak ya u. Namar bom la ban cenya ya ki briu mentah. Namar bayo le sew tau briu udan shisha ha katop. Jong kinong le ben ya ki kentai kena. Handrai ka eni habala ja kumta kala soja abu rompa. Namar bah pedang jing le kai la long kum balapan klomar kan sandau kupa jongka. Kumta habala po hayeng ka eni kala berngem. Bat kala bitar bahaya kupa jongka namar bau le kumta. Handrai wala kupa jongka ula syakeno hala ka jongka kun jong ka eni. Ula kentai ba syam la dai mau balapan snew ya kalong ying long sam. Handrai kidai ki jing bakla jongka hi. Handrai ha kijing shisha kam syam la long kumta. Namar bun sin hi kijing snew ki wan ha kalong ying long sam jongi. Dai na kadaw kijing ai lai lut palat jong ki kimi ki pa ya la ki jong ki kun. Handrai bun sin ki kimi ki pa ki klet pat ya kata. Ki kloy ban keno ya la ki jong ki kun ba ki dai ki bas snew. Kumbang itip san pau persen kalaban long leng ba kita ki daw. Ba kalong ying long sam hi kasapat sapra. Handrai ngidon kam kijing ya map markaliang om ban shu ya keno iwei. Bat hakas ngi mabut ka ini kalau yu jeng tiap yang na kaparlau jengka kebagerteng ke Britani. Ba ka wipat ka samla pule kelar ki ben ya ka ani ha ka online. Namar ki photoshoot bat ki durbas niu jongka. Balale daw Charlie kila sapriang ba. Bat bala buru rengkat ki number phone bat ki jaka sa jongka. Ka ini tang marayu jeng tip ya kane kala mare awut syaying. Ha rengkat ke jing song sik thang bom la shu ban batai kala persang ban penyap no yala dia da kabadi shibun bha ki dawai pil badadin kata ka kemi jongka kalin kala phone ya will ulok jongka kupa jong ke eni bad kala keliru syai ka eni hendrai kupa jongka ulong bakadon support kamera la jong kala sukhang napo kumta ka kemi jongka kala pha ya will bon lik pek ya ka khun markum tau la khot bat pertaya ke eni bakan pli ya kata ka jingkhang hendrai namar ba ke eni kam yo ngoshu
ulah syuken jat ia kata ke jengkang. Adin kata ku pa jong kau la syuken dang no ia ke jengkang. Bat usyam ba ke ini kala di dawai ban penyap ia la dia. Markum tahi ulah yarap ban pen priju bori la ke jong ke kun ke ini. Bat marmar la yalam bat pasumar no ia ka. Bat adin ba kapar lau jong ka berita ni kala yo jeng tiap sepang kata ke jeng le jong ke ani kapar lau jong ka. Kala penlut por ia la dia ban yadon rengkat lambat ke ini kumban pencengan. Bat ban pen bahapat ia ke jeng idei par lau jong ki. Namar ba mensyua kila yadom ba ka ini ka yat bat ucarli ubala teman. Bat ha ka step abot ke ini tang marimi sabar. Kala kendit penban bani ibau kupa jong kau syong marwai sabar. Hapadang ke jeng kriat ke bajur baha. Kumta kelawan sajan kupa bat kala kelina u. Handrai kupa jong kau layam bat ulah kedupan banyak ka. Bat deha kena ke kelimat bau kupa jong kau kambat keno yala dia. Ba syam lala banyada yala ke jong ke kun. Kumta ulah kerpat bat penmap naka. Ka ini ru kelas ngsun kala ban sengap ya ke kentin kupa. Kumta kala pedang harangkat ki umat bat kila syuhun la kahun ban syuklet no ya ke ai ke balaja ha ke jing imbat ha kalong ying long sem jongki naba kala long penban kat kum badang pelip ya keding balaklang kata kadang kerhu bat kadang tedam kumta kila hab ban sengap no bat ban syuhu siar bat ha kawe pat ke bentah ha bakut jong ka film pin yoi bau Charlie udah unong hikai fisik jong kawe ke skul ba ke bakertang ke Granham Wisdom bat lapen i bau dan la ke jong ka tengah bat ukun badang riet tepar lok ke film kala poisya ke bakut ngin sai kenduk bat pihak ke wipat ke video kubli shibun.